kumno try la ban setlang yu jara ba yu Germany ha kejuk kesem ngi ko ban wanra iga nongrim play ha kata ka sinsha ka khala ka bang ye kren ka juk ka bang ye para bang kren ye kata ho don ki ba pinsno marka politics ka ji kam dai ka politics jong ka top ka shukol ka politics ka ji kam dai ka pinthami pa pa ka politics ka ji kare ka ba kentang ka sandur ka jong play kam dai ka politics jong ka jing pin hier kaput ndoi ka politics ka ba ki pin bana pa pa ki ba bun kare ka ba chakhlea ka ba jabo ka ba sniu ki riuton burom kim ju kham sutra bani don bata ka politics all up in snow to baga politics ti uksud bu angel ki ailang o snow thak tang mangini kren renga nga jukli nga ju ong kumno try la ban setlang yu jara ba yu Germany ha kejuk kesem la raga ke sem do bila kan prapom te kumno to uksud bu angel ki la ban ailang kata gadi ke jing snow pin snow to yeki pat ba ki babon gisnam mimi banile persha ye kata ke jing persu to bakla tak hadu banga na sya kenok no dari ki wan shiki chaka ki badon ki nong song snong ki babon ki bampat ki berang don na kaniam tunra ki no parden pisay snone mo bukran parden usay sok na ka bible o le job ka parti parden un pelong kristan no de bro dari ki lek pat shiki babon kristan ki no hidu parden u babenyu temen pesan o keno itu men pesan kata ni ka politics ke juki Ngisha kam thong mat bingi nga nongrim ngamla pan pelong kristan jubor yano ino mengim nget hiru hakata ka jingle bol nagata rangi persya ay kaseng BJP kabakwa pan pelong Hindu lo di baro kabakwa pan pelong igri India kawai ganyam kawai ke chatri kawai ke ketin kawai ke culture ngingi kwa ban prom ya ka constitution jogor India pan prom ya ka jinget jikibriyo kabaki kinge barang por mengalong Emily hapok nong krem konsul si hagi si pau tuli gisnam dai hapor mengalong Emily mga bagi seng kasi ki snothu ya ka jimtoy ka wana ka sorga kiyo gi jingarap ke bafer kiyo gi jingarap nagamta ki kinhon put ki kinhon tem panthi ki tiar put tiar tem tunrai kiyo gi jingarap panthi ki riam tunrai bakin pen ka maga sha kasi kiyo gi ying seng naga emri scheme ka mga penyo am chudon por banong mga dia keren ya ka chinget chikibri ngam jupet tang silyang ka khma ngam judon ke jing perkhat aga jingim ka jinga bangan no silyang em rei tang ga wei ngong wat junra ya ka jing snow kunhun balang mani nyam hakani ka kam